nak ta kadau ken ba ngang ui pi da jengai kwa don hajan da don hajan yawit dia da don hajan yawit tabadon ibas ngobang bani khlat ru mkwa syu wat bandu no le te nai keren hanre na jengai kaman siu ka ku hiu na jengai kaman siu ku bisni namar bale ku utei te ngamla te tang ba kaman siu bisni bat kaman siu ku hiu pat nei kam tip e kadau bale banga ngamla ban long ku utei na kata kadau ken banga ong pi ya perkat bahan ala de simet ken kalti jong ubriyo hi baniya hapet kumni hakti la jong ti iman sim la jong hapet hne slakti ngale kumnong tu sya masalong kum tu ngale kumnong kum tu sya danga dijing de rum jula adira danga tre ru kat banga tre kam julong re danga ko an pen baharu pun sin ngam jula re pet haslakti la jong ye jing em la jong kenang bakan duk baha da pilih bisyara jing em la jong hai ni islakti la jong hang ta hi kan sekala baha ye pi amdan mano wala un pen baha ye pi dei ma pi hi ban pen baha ye pi ka jing kedok ti ye kiwei ka dei tang kadau handai baro khoj ngan ong pi kadau tan rai hi ka dei na la de te pet ye iman sim la jong haslakti shua ba ye kiwei pen kedok ti ti baro khoj hi ngangan ong pi wat ka supreme court kala ong ba ya ka jinget kristan ban mane yang nunu ublei nginom la ban khang na lilei ti ka syong ha ka jing bi bat ka jing start jongi hi simet lada kano ka jinget ka bangi nginget ka bomdon ka jing yo nong ni hapan kiar hinala de amdei banga berbi hendrei ngi hapan skotu hinala de namar hakano kano ka jing le ka jing kam kade bandon ka jing yo nong wat hapa pipron kami social media dan page haki social media ru kade bandon ka jing yo nong keren ma phi ngap manga ngap ma phi na kani ka daw ngang ong phi to perkhat rang ba haki ke baro perkhat rang ba haki ke baro la da kam de ka jing la jung ublei nga ubriu le ngam long ei na em hang ne perthai ru lang ba ka bha ka banta jung ublei tingi ki brio baro khoj ban em ha perthai ka dei be tang da ka hok bat ke jing start ladang ali bakla nang ne sakmat ngam dei ban le syu ladang ngala bam sap nang ne sakmat ngam dei ban bam sap syu ladang ngala tu ladang ngala ban phai tu ngalik ban phai no ladang nga pen mong hayeng hasem ha ka jing dei hayeng hasem ru tongan pen bet no ladang la is ngosi la pen ngosi ka tengah to pen ngobano ladang menta ngampet ngam jungo ikikun kikti tongin ya pet no ladanga menta ngamla pen bet ya ka sinong ka thau tongan persiang pen bet no ladanga ya ka hima ngamla pen bet tongan persiang pen bet no ladanga ya ka surkar ngamla pen bet no ngamla pro sikata ngamla pen bet to mentangan pen bet no kata ka de ka jing im bathamai ka bangi ngiyo yo to snam bathamai kat kum kata ka jing rakhe jungi handai ladangi ngira kes nam thamai kartal anang temen takano apoy lumjing tep celebrate nam thamai tinga nga ong kat anang slem nang rim namar bare karta jongiru kalanang kiyo kani kasni do jongi kalanang ringsti kajabi yang pade kadang don hakar ngajing fosni na kani ken kadaw ngangal ong pi ni jinjar ka jing im ni jinjar ka jing im ni ngathap ka chanlang ni ka berong jinjar kani ka berong hiborobor kapun mala agi kman kalitur saka namar ka mala ti na kata kada ong ipi kalang mala hiborobor katur rumah ti kani kalang mala hiborobor katur rumah namar bali katur rumah namar ba mala kikmat ti deina kani kada ngangan ong ipi na itu rumah syur kan
to berkat halade simet bangi dia semua tu tiền này kedau ti shu ikiwe to kedau ya ti bisyari jing em la jong ai di sakti la jong yo don hang no ke jing berklah tengah ong la nga ong ngom ta nem dei ublei jong na ngar ong ho kan ngar ngom dei ublei jong pi ru phim dei ublei jong Jadi ada pipi bisyari ngate ngam la bisyari pi ada pipi tim si ngam la tim si pi ada pipi le blei ngam la le blei pi Teka ipa deka problem ba pipi pe nga